Menha ka santarik Naiwieng ka BCCM ni ka Bangalore Christian Community of Meghalaya kala rakhe ka sngi dap Snem bakhat nyau jong ka ha Kristu Jyoti College Bangalore. Ha katei ka sngi khraw jong katei ka seng ki Khristan na Meghalaya badan sa Bangalore ki ba pule bat ki bala trei kila wan bane shim bynta ha kani ka sngi balawan ban pynshngain lang na Vicar General jong ka Shillong Archdiocese Phadar Richard Majaw badru Vicar General jong ka Bangalore Archdiocese Phadar C Francis ha ka jingdon ryngkat Phadar TC George, Founder Director jaga BCCM, Deputy Inspector General of Police Iada Martin Marbaniang IPS. Pynshngain shuh ekani ka sngi da ka jingiashim talang da ki spah ngut ki samla ha ka mas pakhut badru ha ki cultural program ban pen I ki sap ki phong jong ki khun samla. La ban pen kan mau ki nong pet jaga Don Bosco Media Network bala seng ka BCCM ha Snem Hanreu ha Viswadib do Phadar TC George bat sanur ki khna samla na Meghalaya. Ka thong juga tiga seng ka long ban penyateli bat ban ai mensiem ban yarap ekipara khasi basa sa Bangalore bat sa Karnataka barokawe. Nalor ka taru ban penslur ya ka mensiem jinglong Khristan wat laki jingai na Naiwieng lasem da ka baki penlong ya ka jinga kendo lang shisien shibenai ha ka mas bakut. Habakran sa Don Bosco Media Network, President jaga BCCM uba bantai lang maulong uong, baka jingdon jaga teka seng kelanang penklan ban penjan ki samla Khristan na Meghalaya, bangin ya klan haka jinget badru ka jinga iet bat jinga day para mangi. Haka teka sngi dap khan nyau Snem la penlong yakani ka jingle kemen ha KJC Bangalore bala rakheru kum ka sngi jagi freshers ka sngi yo jing penskem badru kajinga tektin jeng iba Cornelius Lingdo bari kong penskem lang lamare.
make a wish come true. I would tell my heart to burn with fire for no one else but you. This is my one desire. You are my saving grace, anchor of my soul. In a world that's turned upside down, I want you to know. If I could have one desire before my life is through, even in my darkest night, my light would shine for you. If I could stop the hands of time or make a wish come true, I would tell my heart to burn with fire for no one else but you. This is my one desire. Para BCCM la chinh nhịp tuần năng phân xen là sự trai lắm cầm sen và sầm lồng và đóng khăn đen. Para kasih khara la dai prar la boy ne war hamne hatang galo wan lan ya di sirtur. Lajngai la ihit kum samla ita lipstick kendit da boy hajan kum kador gulab mesti. Kong dan kong barik badan bawa hanya kia dan kerhai ya keren lupa mentah om bendu syuk la syai.